Kublai ya pi baro ki bapej ya upernia. Ha kani ke video menta ngin walam shapi ban ya nujor ya ka jing yo vote jong ki parti bat ki kenhun baper. Ha ka MLA election hajar kulai bat ka MP election hajar pusau. Ngin pej bat kmi menta ya ka jing yo vote jong ki parti bat ki kenhun ha ka MLA election hajar kulai bat ka MP election hajar pusau. Ha kani ka jing kenya kini ki vote la khen lang ya ka vote jong ka NPP bat ka BJP ka bekersan ya ka NPP ha kani ka MP election kumjuru ya ka vote jong ka PDF ka bala merge ya ladi sya ka NPP. Kat ba ya ka vote jong ka UDP pat la khen lang bat ka vote jong ka HSPDP ka badon lang ha ka ju ka kenhun jong ka Regional Democratic Alliance. Pai sya ka iwe nartiang konstituensi ka Indian National Congress ka hiarda R100.R%, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiarda khatway point khat nyau persen, ka UDP ka hiarda iwe point nyau khandai persen, ka VPP ka kieu da san pusau point prapho persen, bat kiwe ka don ka jing hiar da khat san point nyau lai persen. Naka RJY konstituensi ka Indian National Congress ka don ka jingkiu da 10.9%, ka NPP khenlang bat ka BJP ka don ka jinghiar da khat point khat khandai persen, ka UDP ka don ka jinghiar da 0.0%, ka VPP ka don ka jingkiu da 1.0.0%, bat kiwe ka don ka jinghiar da 0.0 khandai persen. Naka Tri Raliang konstituensi ka Indian National Congress ka don ka jinghiar da R.1%, ka NPP khenlang bat ka BJP ka don ka jinghiar da 0.0%, ka UDP ka don ka jinghiar da khatlai point prasau persen, ka VPP ka kieu da 0.0 point khandai R%, bat kiwe ka don ka jinghiar da 0.0%. Pai pat nakasau mukaya konstituensi. Ha kani ka konstituensi ka Indian National Congress ka kieu da 0.9%, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiar da khat point khat sau persen, ka UDP ka hiar da point san pra persen, ka VPP ka kieu da point khat lai persen, bat kiwe ka don ka jingkieu da 0 point khat wei persen. Pai pat na san sutengah saipung konstituensi na kani ka konstituensi ka Indian National Congress ka kieu da 0.9%, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiar da 0.2%, ka UDP ka hiar da 0.9%, ka VPP ka kieu da 0.9%, bat kiwe ka don ka jingkieu da iwe point sao lai persen. Pai pat na nriu kliriat konstituensi ka Indian National Congress ka kieu da khat nyau point san persen, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiar da 0.0 khat persen, ka UDP ka hiar da 0.0 point nyau khandai persen, ka VPP ka kieu da 0.0 khandai point nyau lai persen, bat kiwe ka don ka jingkieu da 0.0 persen.
Phái pan na nhau am la rem constituency ka Indian National Congress ka kiu da khat khandai point pra r%, ka NPP khen lang bat ka BJP ka hiar da lai phosan point r%, ka UDP ka hiar da sau pho r point r nhau %, ka VPP ka kiu da san phosan point lai khandai %, bat kiwi ka don ka jing kiu da r point r riu %. Phái pan na pra mau hati constituency. Ha kanika constituency ka Indian National Congress ka hiar da khat r point pra %, ka NPP khain lang bat ka BJP bat ka PDF ka hiar da khat sao point sao nhau %, ka UDP khain lang bat ka HSPDP ka hiar da r pho khandai point riu pra %, ka VPP ka kiu da san phusan point khandai sat %, bat kiwi ka don ka jing kiu da not point riu pra %. Phái pan na khandai nong po constituency. Ha kanika constituency ka Indian National Congress ka kiu da khat san point san khandai %, ka NPP khain lang bat ka BJP ka hiar da sipho point sao nhau %, ka UDP ka hiar da sao phuwei point khandai phosan %, ka VPP ka kiu da lai phosan point san pra %, bat kiwi ka don ka jing kiu da iwei point r riu %. Phái pan na sipho jirang constituency. Ha kanika constituency ka Indian National Congress ka kiu da sao point sao riu %, ka NPP khain lang bat ka BJP ka hiar da khatwei point not pra %, ka UDP ka hiar da sipho point lai r %, ka VPP ka kiu da r phun riu point riu pra %, bat kiwi ka don ka jing hiar da khandai point nhau %. Phái pan na khatwei sning constituency. Ha kanika constituency ka Indian National Congress ka kiu da iwei point san %, ka NPP khain lang bat ka BJP khain lang bat ka PDF ka hiar da khat sao point pra riu %, ka UDP khain lang bat ka HSPDP ka hiar da ar phusan point not wei %, ka VPP ka kiu da lai phu nhau point sao r %, bat kiwi ka don ka jing kiu da iwei point sao %. Na khat r roi constituency ka Indian National Congress ka kiu da khandai point r %, ka NPP khain lang bat ka BJP khain lang bat ka PDF ka hiar da lai phun riu point lai khandai %, ka UDP khain lang bat ka HSPDP ka kiu da iwei point lai khandai %, ka VPP ka kiu da riu phun riu point sao pho %, bat kiwi ka don ka jing hiar da sao pho point san khandai %. Na khat lai mau rengkeneng constituency. Na kanika constituency ka Indian National Congress ka kiu da sipho point khat pra %, ka NPP khain lang bat ka BJP ka hiar da khat pra point san %, ka UDP khain lang bat ka HSPDP ka hiar da ar pho khandai point khat khandai %, ka VPP ka kiu da sao pho point khandai lai %, bat kiwi ka don ka jing hiar da lai point sao r %. Na khat sao penthor kra constituency ka Indian National Congress ka hiar da pra point sao phu pra %, ka NPP khain lang bat ka BJP ka hiar da ar phulai point sao phu sao %, ka UDP khain lang bat ka HSPDP ka kiu da iwei point ar pho %, ka VPP ka kiu da ar phu pra point not san %,
Bat kiwi kadon ka jingkiu da ar point riu nhau persen. Nakhat San Maulai Constituency ka Indian National Congress ka kiu da riu point khandai pra persen, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiar da khat lai point san khandai persen, ka UDP ka hiar da khat wei point nhau pra persen, ka VPP ka kiu da khat pra point san riu persen, bat kiwi ka don ka jing hiar da not point khat wei persen. Nakhat riu East Shillong Constituency ka Indian National Congress ka hiar da nhau point riu persen, ka NPP khenlang bat ka BJP khenlang bat ka PDF ka hiar khat riu point khat wei persen, ka UDP ka kiu not point khandai phau persen, ka VPP ka kiu R4R point lai pra persen, bat kiwi ki kiu da iwei point R wei persen. Nakhat nhau North Shillong Constituency ka Indian National Congress ka kiu shipho point khandai nhau persen, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiar pra point sao pra persen, ka UDP ka hiar khat nhau point riu san persen, ka VPP ka kiu khat riu point riu nhau persen, bat kiwi ka don ka jing hiar da iwei point san persen. Nakhat pra West Shillong Constituency ka Indian National Congress ka kiu da khat nhau point nhau sao persen, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiar da shipho point riu R persen, ka UDP ka hiar da lai pun riu point khat wei persen, ka VPP ka kiu da R lai point khat pra persen, bat kiwi ka don ka jing kiu da san point pra riu persen. Nakhat khandai South Shillong Constituency ka Indian National Congress ka kiu da khat riu point khat khandai persen, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiar da ar pun riu point pra khandai persen, ka UDP ka kiu da iwei point nhau persen, ka VPP ka kiu da khat sao point R persen, bat kiwi ka don ka jing hiar da san point R nhau persen. Na Arphau Meliam Constituency ka Indian National Congress ka hiar da shipho point khandai R persen, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiar da khat san point lai khandai persen, ka UDP ka hiar da nhau point san R persen, ka VPP ka kiu da lai pun riu point nhau persen, bat kiwi ki hiar da R point not nhau persen. Na Arphuay Nong Thamai Constituency ka Indian National Congress ka hiar da khat pra point san lai persen, ka NPP khenlang bat ka BJP ka hiar da not point not wei persen, ka UDP ka hiar da R4R point riu wei persen, ka VPP ka kiu da lai pho point san pra persen, bat kiwi ka don ka jing hiar da R pho riu point lai persen. Na Arphuar Nongkrem Constituency
ka Indian National Congress ka kieu da arpo poin khandai lai persen ka NPP khainlang bat ka BJP ka hiar da khat riu poin san nyau persen ka UDP ka hiar da arpo riu poin khandai san persen ka VPP ka kieu da arphuwe poin lai nyau persen bat kiwe ka don ka jing hiar da not poin khandai wei persen. Na arphulai soyong constituency ka Indian National Congress ka kieu da nyau poin lai nyau persen ka NPP khainlang bat ka BJP ka hiar da arphun riu poin khat ar persen ka UDP khainlang bat ka HSPDP ka hiar da sau phusan poin ar lai persen ka VPP ka kieu da riu phuwe poin phra khandai persen bat kiwe ka don ka jing kieu da iwe poin riu lai persen. Naka arphusau mau plang constituency ka Indian National Congress ka hiar da pra poin riu khandai persen ka NPP khainlang ka BJP khainlang bat ka PDF ka hiar lai phusau poin san khandai persen ka UDP ka hiar khat nyau poin sau nyau persen ka VPP ka kieu riu phulai poin san pra persen bat kiwe ka don ka jing hiar da ar poin pra lai persen. Na arphusan Mausenram constituency ka Indian National Congress ka kieu da khandai poin lai san persen ka NPP khainlang bat ka BJP ka hiar da arphu khandai poin san sau persen ka UDP ka hiar da ar nyau poin sau riu persen ka VPP ka kieu da sau phra poin lai san persen kat ba kiwe ka don ka jing kieu da not poin ar khandai persen. Na arphun riu Shila constituency ka Indian National Congress ka kieu da khatwei poin khatwei persen ka NPP khainlang bat ka BJP ka hiar da arphun nyau poin arwei persen ka UDP ka hiar da lai phun riu poin not lai persen ka VPP ka kieu da san phu ar poin khat riu persen bat kiwe ka don ka jing hiar da not poin not sau persen. Na arphun nyau penusla constituency ka Indian National Congress ka hiar da san poin ar nyau persen ka NPP khainlang bat ka BJP ka hiar da khat san poin khandai san persen ka UDP ka hiar da khat sau poin ar riu persen ka VPP ka kieu da san pho poin not lai persen bat kiwe ka don ka jing hiar da khat sau poin san nyau persen. Na arphu pra Sora constituency ka Indian National Congress ka kieu da sipho poin khat khandai persen ka NPP khainlang bat ka BJP khainlang bat ka PDF ka hiar da lai pho pra poin lai ar persen ka UDP ka hiar da lai pho riu poin sau riu persen ka VPP ka kieu da riu pho riu poin nyau persen bat kiwe ka don ka jing hiar da ar poin khat san persen. Na arphu khandai mau kanro constituency ka Indian National Congress ka kieu da khat sau poin sau persen ka NPP khainlang bat ka BJP bat ka PDF ki hiar da san phuwei poin khandai pra persen ka UDP ka hiar da lai phu nyau poin lai persen ka VPP ka kieu da nyau pho sau poin san ar persen bat kiwe
ki kieu da 0.0%. Na Laipo Mairang Constituency, ka Indian National Congress, ka hiar da Laipo 0.0%, ka NPP ka kieu da pra 0.0%, ka UDP ka hiar da Laipo 0.1%, ka VPP ka kieu da 0.0%, bat kiwe ka don ka jingkieu da R.0%. Na Laipuwe Mauthat Raisan Constituency, ka Indian National Congress ka kieu da khandai 0.0%, ka NPP ka hiar da khandai 0.0%, ka UDP ka hiar da 0.0%, ka VPP ka kieu da 0.0%, bat kiwe ka don ka jingkieu da R.1%. Na Laipo Nongstoin Constituency, ka Indian National Congress ka hiar da 0.0%, ka NPP ka hiar da 1%, ka UDP ka hiar da 0.1%, ka VPP ka kieu da 0.0%, bat kiwe ka don ka jingkieu da 0.4%. Na Laipulai Rambra Jerngam Constituency, ka Indian National Congress ka kieu da 0.0%, ka NPP ka hiar da pra 0.0%, ka UDP ka hiar da 0.0%, ka VPP ka kieu da 0.0%, bat kiwe ka don ka jinghiar da 0.0%. Na Laipo Sao Mountain Road Constituency, ka Indian National Congress ka kieu da Laipuwe 0.0%, ka NPP ka hiar da 0.1%, ka UDP ka hiar da 0.0%, ka VPP ka kieu da 0.0%, bat kiwe ka don ka jinghiar da 0.0%. Na Laipusan Ranikor Constituency, ka Indian National Congress ka kieu da 0.0%, ka NPP ka hiar 0.0%, ka UDP ka hiar 0.0%, ka VPP ka kieu 0.0%, bat kiwe ka don ka jinghiar da pra 0.1%. Na Laipun Riu Mau Kerwat Constituency, ka Indian National Congress ka hiar da 0.0%, ka NPP ka hiar 0.0%, ka UDP ka hiar 0.1%, ka VPP ka kieu 0.0%, bat kiwe ka don ka jinghiar da 0.1%.